kiba donkam haduh katta katta. Ngin ïa debate, lehse ngin ïa mai, ngin ïa dom, ngin ïa tied miet, mynta hynrei ka objective kaba kut hi ka dei. Na ka liang jong nga kum u moderator, ïa ki rangbah baroh lai ngut, ka objective hi ka long ba u paidbah un shah. Kata ka dei ka objective kaba khatduh. Bad hadien ba ki la ïakren mar 20 minit, da ki mat ki jong ki, hadien kata ka floor kan sa long open ïa phi baroh kiba don hangne. Batai ïa nga, balei ka insert ïa ka para 12A ha ka Sixth Schedule? Hadien ba ki ai jingïaid, balei? Lagi ka dang. That exactly is the point. Ba namar ba ngim don, namar ba ngim don, namar ba ngim don katu ka optional, mynta ka ïakynthuh ka bor ha ka state. To phi kwah ka long ba ka state mynta kan make law on culture ni. Why not? On that. Why not? Why not? Ka don ha ka Seventh Schedule. Why not? Phi kwah to shu buh mynta mo. Phi kwah ba state government, phi kwah ba state government sa kan shna aiñ halor. Are we still under Assam or are we, No, we are under Meghalaya. Exactly is the point. Na kata ka daw ngi kwah ïa kane. Balei, phi, kumba ong ka phi, phi la pynpeit ha Assam. Ki District Council, District Council ha Assam, ki don la ki jong ki District Council list ki jong ki, ïa kaba la enshrine ha ka para 3, ha ka para 6, ha ka para 8, bad ha ka para 10. Ba ka sorkar ka kwah ba request ïa ki, ba ha por ba kren Bah Ardent ngi khlem disturb. Ha por ba kren Bah Ardent ngi khlem disturb. I Bah Ardent, Bah Ardent i don shibun ka por ban pynshai. Ai lad ba ngin pyndep, ma phi ruh phin kren, ynda lada ngin shu ïahap ïa ka jingkren jong phi, then we come afterward ke. Kata hi ka point, ngi kren, Namar ba, namar ba, nga shu. To, to. Lada phi pule beit, thik tang ïa ka 361. Shu ong beit ba kita ki aiñ jong ka sorkar India, ha kaba dei bad khyndew ka shyiap, ki marpoh khyndew, bad ka riti ka dustur, kin ym treikam ha ka jylla. At one instant te, you look nakedly ïa kata, mano bym kwah ïa kata. Tang ba, the issue mynta ka arise. Lada phi kwah ban ïada tang ïa ka khyndew ka shyiap, lada phi kwah ban ïada tang ïa ka riti ka dustur, lada phi redraft, mo, ba kan ym long confuse kum ka Article 361A, we may achieve the same thing. Tang ba if we start to compare ïa ka original Sixth Schedule, kaba dei ka para 12, ïa kaba ngi la duh mynta, bad kane ka 361, kumba nga la ai ïa phi mynne, 361, phi lah ban block, ban modify, phim lah, namar kam allow ïa phi mynta. Kawei dei kata. Kaba ar, paragraph 12. The governor, if you get back the powers which the governor can exempt almost everything, ïa ka sorkar, ïa ki aiñ jong ka parliament, kano ka kham long powerful. Bad ban jubab ïa kata ka post jong 2019, nga shuwa ka ong ïa phi, ka dei ka post. Tang ba na ka liang jong ngi, kum u president jong HYC ha ka por, ngim pat reach into a final conclusion of ong let's demand. There is an instinct slightly, there is an instinct slightly toward it, hynrei not fully convincing. Sama, sama, sama. Na kata ka daw pat, kumba nga sa ong kumne, mo, ban pynshai ïa kata, nga sa kynmaw ïa iwei i jingïathuh i ba ong kumne. Ba ha por ba dang leit skul ma ngi, Bah Irwin, ngam tip ha por phi ka long kumno. Hapoh ka subject geography, da kylli don katno tylli ki planet, ngam don khyndai. Mynta, ynda la pass, don san phra. Balei kata ka kylla? Kata ka kylla because kita ki nongwad bniah ki leh ïa ka deep research. So my point, kata ka dei kaba jia kaba ong phi dei is because of my deep research on the subject. Thank you. Kawei ma nga i ma nga, lehse ka por ba Robert u kren kum president HYC, mynta u kren kum member NPP. To, boleh. Kawei ka por, to, boleh. Kami nga ïa kaei kaba ma phi kren, nga la don jubab. Nga la jubab ba kumba nga ong ïa phi dei ka long ba is a subject of the